Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka East Khas Hills District mentakas ni balang ka arterik unaitung arhajar apusan kila pelong baha ya ka jing pahara Hakhmat ka Ophis Drekam ka Deputy Commissioner ka East Khas Hills District hadien baki Nongdie Madan kila Thmu banletur Biang Hakhmat ka Sekretariat la sakhi baki Pulit kila pahara baha ha kate ka jaka bat ki kali Pulit ru kila yang ter daulan nadu ki Pulit shinrang bat ki Pulit kentei kani kajing pahara baha ki Pulit kadai namar bakim sha yaki basong dia Madan bakin letur Hakhmat ka Sekretariat ha kaba ka DC kalapenmi ka hukum banum sha ban pelong jingaki hapo arspa mitar na Sekretariat kumban chukdo hangne baka jingwan tur ki nongsong de Madan henin ka si baar Hakhmat ka Sekretariat kalapen khen ya ka kendon bashispa andru pulai BNSS kabalapen jari da ka DC min ha ka khatlai terik ujliu arhajar apusan kabakhang ban penlong ya kino ki jingki hapo ka arspa mitar na Sekretariat hadu menta ki nongsong de Madan kidang yalum hakhandailat kumshi benta ban persha jur ya ka jingwan kendang biang ki brio katanat municipal board bat ki board district ya ki dukan jongki hasilinter ka surok hakhandailat menta ka step ki brio katanat municipal board kilas dang biang ban kendang ya ki dukan hakhandailat ki bamdon ya ka certificate of vending ne ka COV bat ban pha lum shisendon kat ba yaki badan ka COV pat lasha ban shong bat aipor ru yaki bakin kendria no na khandailat shamuda haswa ka arpu arterik menta ubanai